Kabaningkong ngamla klam da penpau kejing songo bakrau yo blai. Ubalai alam ya kejing kejonga. Nadu bang sedang ya kene kekam bangarung sya kene kekam sanyi masima. Ngapan pau kejing songo yo blai ulai nga kejing kot kejing kia. Ulai nga kabor hapadeng kejing elek. Hakini gibanai barok bleu la ai nga kejing stan bangala ban long kumne ko mangalong hadu mandakut ke election ban hadu bangin ayo ban khet yo so jong kejing job keburam ba kejing ro baro masngo bangade ban ai show blei ne kong kejing ku blei ka ba kerpang ka bang kwa ban ai ke ni kepo kalong sekinong trei jong ka parti kongres ka jongi nadu presiden barang ba jong ka parti ka jongi working president, ki vice president, ki secretary ki jongi, ki joint secretary ki nongkit kam, ki advisor jong kamau hati block congress committee ki jongi. Ngai ku blai kerpang nak kamata jong ki jing treshitam ki jong ki, klam thia klam dem, ya ki jing treshitam ki jong ki jing IT ki jong ki, mat ban sim. Ngam laru klam da ai ku blai kerpang ya ka mahila congress committee. Nadu presiden bat baro kinokit kam jongka. Ngamla aklam da ai kublai kerpang na kamanta kinokit kam jong ka mawati assembly youth congress. Ki bala trai shitam klam thia klam dam. Mit labat ski manon ra ya kejing jam ka batan buram. Hapo jong ka block congress committee ke jongi. Ki dan ginong trai jong ki area congress committee ke jongi. Bat hapo jong ki area congress committee ke jongi. Kidan pat kinong tray jong ki primary unit congress committee ke jongi. Ngamla aklam da ai kublai kerpang na ka banda ke jong tray shitam ke jong ki mat bat nasim ke jong IT ke jong ki ya ka kam. Ayo isi sha ya ke jong tray shitam ke jong ki. Nasko ban ai ke jong kublai ke kerpang na ka banda ke jong tray shitam ke jong ki baro. Ha ke jong opor ke jong kublai ke bakam kerpang ke lek syaki pat ba jong ka mawati konsensi. Kibala ai ke jing Krisyan yang hakane ke election ban Punjab dan Buram. Ai ku blai pi baro ki pai ba nong song snong. Kibala ai ke jing Krisyan. Kibala trai shitam ha ki snong ke jong pi banon ra ye ke jing job ke badan Buram. Ublai jong ke jing e ublai jong ke jing sup. Unang ker khu kra ai pi. Ba kane ke jing job ke banga ngalayo hakane ke kenti ke pementa. Kam dai ke jing job ke jonga. Ke jing job ke jonga ke dai ke jing job ke jong pi. Ki belai treshitam baro. Ngam laru hakani ke por klam dapan pau ke jing sngongu ke krau ru. Iki pait ba nong so snong jong ke jala ke jongi. Wat lada pimyo ban ai ki bot ki jong pi. Ban Krisyan yingi ngai ngatim. Ba pila ai ke jing Krisyan ke jong pi da ke ba pi kren pi slok. Ya ki parlok ki parajor ki ba hing asam ke jong pi. Bat kumju ke jing doai ke ba koridor ke jong pi. Ke ba pila bu bat Krisyan yingi nang bagi jing doai ke jong pi kaneru gede ke jing Krisyan ke barat ba ke bapila ayanga bangayo ya ke jing job ke badan Buram ku blai shibun ya ki pai ba ya ki nong trai jong ke parti bat kum juro ki rirong ba ki bawan pat ban ai ke jing Krisyan yangi klem panya so ela de ba ke parti kongres nri ki bla ai ke jing Krisyan ke barat ba akne ke kenti ke pamata ku blai shibun ngamla banjar kerteng lut hagani ke pon nri ke jing sngongu kejing kublai kali syapi baro. Kejing kublai ke bekerpang ya ki pai ba nok song snong jong ke mau hati. Ke bang kwa ban pen pau ke ni ke por kalong ba. Kejing job election ke jonga. Ndai bang ai pi da ke pisah. Ndai namar pi Krisyan yang da kejing e. Kata ke dai ke pen pau ya kejing songo. Ke bang kwa ban pen pau ya kejing songo na ke banda jong pi baro. Kumba pitem. Ha kejing ya lenti ke jonga. Haka jing tray, haka jing sekri ke jonga kum MDC, haka bor ke baret. Ngala persyang ban tray bat haba ngarung segi snong gitau. Ngajupan pau ya kita berbor banga kwa ban job election. Da ke jing i kenang bangan yo ban sekri. Kumta da ke liang jong piru. Pila ai ke jing Krisyan da ke jing i bat ngala job don Buram da ke jing i bat ngangit scam bagan ke jing i ke ba PPI. Kana ye ne hanga ban api. Bang nala ban sekri lang ya ka mau hati konsumsi. Bada ke bor ke banga ngadan dan persyang ban sekri ya ke dong ribu hai ke bai ke jongi
ban nam ta ga jala hi baro goi dengam don shibun ban ong kini kupon re tang ga jing songu ya phi baro to blei jong ga jing e blei jong ga jing suk undon kat i phi baro ki pai ba nong sok snong jong ga mawati constituency khublei shibun